jingpule kasmi. Kajingpule nagi kam ki apostol kelenong ke Henryu kerkhot pra du khatsam. U Stefan ubadap da kajing it Blei bad kabor ulale bon ki kamba bad ki dak phela pedeng ki pat pa. Henry ladan ki riu khot jong ki sinakok ki riu lai luin kumba la khot yaka kabaladan ki ju ki ba na kirini bad Alexandria na Cilicia bad Asia ki balas dang penyesatnya bad u Stefan. Henry umensim ula ai kat kata kajing stad house Stefan ba haba Ukraine kim light angshu. Kumta kila kinshot da ki weipat ki briu penshu pharep hana ni la yosngo ba une Ukraine Persia ya Moses ba Persia ya Blei. Hakani ka rukom kila penki ya upat ba ya kitemen kisan ba ya kistad an. Kini kila wan sya Stefan kila kem yu bad kila yalam ya hakmat kador bar. Nangta kila wan yalam katto kat nengot kibriu pansaki lam ler Persia ya Une ubriu kila umar mlien barobor pankren Persia ya ka tempul bukhu chungi bad ya ka an Moses. Yila yosngo bau ne Jisu na Nazareth pen pra ya ka temple bad pen kala yaki dostur baro kibala wan hiar shangi nadu Moses. Kito baro kibaya shong dorbar kila pet shan ya Stefan bad kila yoi baga khmat jong ka ikum ka jong angel ka ktien jong try. Kasam shispa khat khandai kat khod arphulai hadu arpusau arpu Henryu hadu arpu nyo par arpu khandai hadu laipo. Watla ki riu he riu han kinya sella Persha yanga ushakri jome puson ya ka an jome kamon jome ka penkemen yanga kirai jome kilong kinong ai buit jonga habanga pla ya rukom im jonga meju bab yanga tohika yanga ya kiriti nyam jome the pensnut hu kumno banrkhe ya ki adong jome pangan puson ya ki kamphla jome to penjnga yanga na ka jingshukor tohika yanga ya ka an jome ngalajiet ya kalinti ka jingshisha ngabu ya ki adong jome hakmat jonga ka gospel kat kum uyo anes kalong ban riu kat khor arpu hadu arpu khandai hakasni ka bobod uta upat ba ubala sa hashiliang kaduriaw ulakin mau baladon tang ka wei kaliang hangta bad ba u Jisu shem lakiu ling lem badla ki senran kini kila late klem mau Henry ki wei pat kiling na Tiberius kilawan hadu markhap ka jaga kaba upat ba ulabam jinbam enda utrai ulala aingu haba uta upat ba ulayoi ba u Jisu shim don hangta lemne kisenran jong uru kila kiu ha kiling bat kila le chakapernam banwat yu haba ki pat ba kila lab yu Jisu shishiliang kuduriaw kila kelli yu ko nong hikai menno piwan poishane u Jisu ula jubab nga kren ya kajing shisha phila wat yanga namar ba phila yoi ya kidak ki shinjonga Henry namar ba phila bam ya kito kihpu haban dakadang wat rei na kabenta ka jinbam kabasib ai Henry to trei na kabenta ka jinbam kabane shadu ka jingim bam jukun ya kani ka jinbam ukhun ubriu on ai happy namar ublei ukpa ula shon ya ka shab jing minjur hau kumta kila kili ya ayu nginle khnang ban pendep ya ki kam jong ublei u Jisu ula jubab kani ka long ka kam
bau Blei ukwa baphin le, tungej hau ta, ubala pha ma u, ka gospel jong utrai.